Perlok kani kadi nam ta jong kitu ki perlok jongi ki bla request ban don ya ka training ha de ke social media ke bingi jupelong jan man lau benai mencem snem ti menta kan de ke first edition jong 2026 pengin penlong ha ka live hui terik benai Januari arjar penriu komod kata kade ha ka sisa jan ke banwan kani kade halor jong ka content creation halo ke social media tu ki bakwa ban tip kumnu ban chna social media kumnu ban chna content bar kani kadai kawin kilat kamai bapi pila banyo lani ke bapi kwa ban penan kam ha social media nam tak business ku jong pi lani nam tak jishna content jong pi bat we bat kadai ka free training pimnan kam ban siu aa bat kan long hang ti hapo nong lum hang ni hapo molai nong lum hapom hang ni tangba pia ban siu pat san pho tingka ka bai seat namar bala da pim siu ka bai seat la da pim wan ka salong le no eno la da don pat ki bakwa la da don pat ki bade ban wan kindu no banwan bat katu ke seat kan long thli kani kadi very limited seats kan datang khniat bagi seat register no menta how new number ngan bu hanu po screen kani be halor jong ki platform repair la kalong ke YouTube Instagram Facebook bat we kumno phin nam penan kam ka ba kumno phila ban kamai lani ban yo jingmut ru kumno ban sedang la bidak shooting ban sedang kumno ban keren kumno ban post bat ki kumno ban shoot ru bat we ti kan dei tang ko maar lai kanta kan dei ka one day workshop free tamaseu san puting ka so share ni video bat ki perlok jong pi chalo let's go for the ride.